Lada ka asam menta ka ong bahaban pancing bet na ka asam ban penpoy ya kimar ka mekhliaru kala ban ong bakano kono ko mar bami na asam kan poy hasil syarah ban pancing bet na ka mekhlia. Ka mekhliaru kala ban ong ba kino kimar pikit na asam pi penpoy hapo Manipur ni Hanagalan la ni sa Mizoram piet nang ba mekhlia di ban pancing bet na ka mekhlia. Menteri in charge ya ki merat ba ki veterinary ulapan pau hi ba kani kalong illegal kalau unconstitutional kan bil buat ula ong yang iba unsa shim khia ban ya keren ya kane bat kasor ka rasam but sakoi ru ide ban suthu shai kalong ba kawai ka ban sakta kalong ba ya ki bru hijungi ba shong hang ne kidan ki bru jungi ki ba kamai jakpo da ka ba di do masih da ka bu dukan ki di ya ki do balaset ke do masih ki do bat koi ti kini ru ken dot ke jing sakta adu kata nalor kata kumba piu im ta hakaleng gari India kidon gitu ki supaya da masih ti kini la don gani ka an ti kini le ma pentot kan sadon ge jing sha sho sha bom kan sadon ge jing sha pensange jubor jong ki kali ki ba kit ye ki masih na kawai ge jela sha kawai ge jela sha makhlia jong ba ka ba khadu hi ka bangi na khliang jong ka sengi la ai jumun ge ong ka ba neng kong long ba sarkar makhlia ka de ban intervene ya kan ka bil la ne ka interwa jong ka sarkar sam but ka bar pat ngi hap ne perkhat ha ka long term perspective ya ka long term solution but kata ka long term solution ka long ba ka jala makhlia ka haban kut jingmut ka haban tristom kumno ban pendap daladi ya ka jingdon kam bam do ha ne jala jong inom la ban chong ba kum ge jalangin su dipensa na ki wi jala jongi seng kum ba kalong menta kan ni kadang di ka bil terwa la ne ka ain terwa kam pat long ka ain pat san kam ka assembly kam pat pas ti governor pat pas let's say ula ban refer what your president ya kan ni bil ngimla ban tip nomor kumbong ka involve ya ka interstate trade and commerce bila da ji apa governor fa samu pas la ni president usan ya kan ni bil dan nakaliang jungi ka di kamram ka jungi kong ban keren so ya ka sarkar nakhalia ban ong ba pej ka kta ya ka federal power jong ka sarkar mekhlia tela da ka mekhlia government la ni kita ki start ki jhat jong ka sarkar mekhlia mo kimtre ban defend ya ka mekhlia kimtre ban yada ya ka hok jong ka jalan mekhlia tiga di ka kamram jungi seng bahlang ban shim ya kalanti bat ka jing ong ka jong pile singila ban shim kum ka suggestion ka bahala da sarkar mekhlia kamla shu ban yada ya mekhlia kadi kamram jungi ki nok snong ya ka ba wat hadu ban tit ya ka kerdop jong ka supreme court ane mekhlia ka court ngam ban sim ban le ata rekumbang ong kata ka di kamram shwa jong ka sarkar mekhlia kata ka di ka primary duty chua jong ka sarkar mekhlia ban yada ya ka territory ban yada ya ka hok ya constitutional power jong ka sarkar jong ka jala la da kimla ngi ban singi hamban yad na ta